Hymn jingrwai Mass Bakhuid nambar 337. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. Trai kan long katkum ka mon jong me, A Trai halor jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan ban ap ka sur bakot ïa nga. Ha ki bynriew kular pyrthei ïalam ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha khmih nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon jong me. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka step na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh. Khamtam eh ha kane ka sngi Saitjaiñ, ha kaba ngi kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti. Ngi baroh ngi don ka jingriewblei ïa ka Maria Theisotti. Bad ngin nang aiti ïa baroh ka jingthmu jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka. Ngi duwai na ka bynta ki ïing ki sem jong Rosemary Solam Piaw. Bad baroh ki khun ki kti, baroh ki khun ki ksiew, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah ka jingkyrkhu. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki ministry jong ka center. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba don bynta bad ngi ban pynphriang ïa ka khubor babha sha kylleng kylleng, khamtam eh ha ka Khasi Hills. Duwai kyrpang na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Center. Duwai na ka bynta ki father ki sister, na ka bynta ki co-worker, na ka bynta baroh ki nongleh bha, ki nongïasaid, ba kin ïoh jingkyrkhu ka jingaiei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Philippi, ba kren ha ngi ba u Paulus Bakhuid u sngew kumne haduh katta katta haba u la kynmaw ïa ka jingleh sbun jong nong Philippi. Ki la don ryngkat bad u Paulus Bakhuid ha ki kam jingïalap. Bad u dang ïaroh ïa ki, u dang sngewnguh ïa ki, bad u ong ha ka jingkyrduh ne ha ka pahu pahai, un ym ïehnoh ïa U Trai. To ngin aiti ïa lade ha U Trai mynta. Lehse ha ka jingim jong ngi ruh don ki por ngi sngew pahu pahai, don ki por ngi sngew kyrduh. Hynrei ngin ym dei ban ïehnoh ïa U Trai. Ngi dei ban sngew kumne ha U Trai ha ka jingkyrduh jong ngi, ha ka jingpahu pahai jong ngi. Namar u dei ma u pynïaid ïa ka jingim. Sangeh shipor, na ka bynta ki por baroh lehse ngi duh jingkyrmen, ngi sngewsih. Bad ngi klet ban sngewnguh ïa U Trai. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingtyngit jong ka pop. Ko Trai Jisu, map ïa ngi. Ngi la leh pop pyrshah ïa me. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun ki don hapdeng ki jingtlot bapher bapher. Ngi duwai na ka bynta ki jaka ki ri kiba don hapdeng ki thma, Russia bad Ukraine, bad kiwei kiwei ki jaka ba ka don ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan. Ai ka Maria Theisotti kan nang ïasaid na ka bynta jong ki baroh. Kumjuh ruh ïa ngi iwei pa iwei. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri ngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïailong barabor kiba koit ba khiah, met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, yn ïada bad bteng lynti ïa ngi ha kane ka pyrthei shong basa, haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha ki Philippi. Ka lynnong 4, dkhot 10 ter ter haduh 19. Nga sngewkmen shibun ha U Trai ba ka jingkitkhia jong phi na ka bynta jong nga ka seisoh sa shisien. Hooid, phi la ju kitkhia lynter, hynrei phim ïoh ka lad ban pynpaw ïa ka. Ngam ong ïa kane namar ba nga kyrduh, namar ha kano kano ka jinglong ba nga shem, nga la hikai ban sngewhun. Nga tip kumno ban im kyrduh, nga tip ruh ban im pahuh. Nga la hikai ban im ha ka jinglong kaba kumno kumno, ban kdang ne ban thngan, ban biang ne ban duna. Nga lah ïa kiei kiei baroh ha uta uban shan bor ïa nga. La jar kata, phi la long kiba sbun ban ai lem ïa nga haba nga kyrduh. Phi hi phi tip, ko nong Philippi, ba haba nga la sdang ban ïalap ïa ka gospel, mynba nga la mih na Masedonia, ym shym don wat kawei ka balang, lait noh ma phi, kaba la ai ei ei ïa nga na ka bynta kiei kiei kiba la ïoh pdiang. Wat haba nga la don ha Thessalonika, phi la phah shi wat ar wat na ka bynta ki jingdonkam jong nga. Ym dei ba nga kwah ïoh ei ei, kaba nga kwah ka long ba ka jingmyntoi jong phi kan nang kham, kan nang khraw. Nga, nga la ïoh lut, bad nga pahuh pahai. Nga la dap ha ban da biang bha da kiei kiei kiba nga la ïoh na phi lyngba u Epaphroditus. Kine ki long ka jingtyrwa iwbih, ka jingkñia kaba U Blei u pdiang bad u sngewbha. Te to U Blei un pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam jong phi, katkum ka spah bah jong u ha U Khrist Jisu. Ka burom baroh ha U Blei bad ha U Kpa jong ngi junom la junom. Amen. Ka ktien U Trai. Hymn Salm 112, nombar 85. Suk u briew ba tieng U Trai, uba leh ka mon jong u. Ki khun jong u kin long kiba don bor. ïing jong u bad un pahuh pahai. Kane ka hok, kane jingsuk mynsiem jong u. Suk u briew ba tieng ïa U Trai, uba leh ka mon jong u. U long jingshai ïa kaba dum ïa kiba bha dohnud. Uba ai ei ba isynei bad uba sbun. U dei u nongleh bha ba ïai leh sbun bad ai kylliang. U ïai pynïaid ïa la ka kam katkum ka hok. Suk u briew ba tieng ïa U Trai, uba leh ka mon jong u. Um tieng ei ei namar u shaniah lut U Trai la jong. Ïa kum uta u briew ngin ïai kynmaw burom. Namar jingleh isynei bad jingleh sbun ïa kiba duk. Yn pynkyntiew ka nam jong u ha ka burom. Suk u briew ba tieng ïa U Trai, uba leh ka mon jong u. Alleluia, alleluia, alleluia. To plie ïa ki dohnud jong ngi ko Trai, ban pdiang ïa ki ktien u Khun jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Te kumta nga ong ha phi, to pynïadei lok ïa lade da kaba pyndonkam hok ïa ka spah kane ka pyrthei. Kumta haba kan duh noh, yn sa pdiang ïa phi ha ka ïing bymjukut. Jar uba leh hok ha ki kam barit baria, u leh hok ha ki kam khraw. Jar uba leh khlop ha ki kam barit, u leh khlop ha ki kam kiba khraw. Te lada phi long u bym lah ban shaniah ha kaba pynïaid ïa ki spah pyrthei, kumno yn lah ban shaniah ïa phi ban pynïaid ïa ka spah ba shisha? Bad lada phi la long u bym lah ban shaniah haba ïadei bad ka pisa jong kiwei, uei u ban ai ha phi ïa kaba dei ka jong phi? Ym don shakri uba lah ban shakri arngut ki kynrad. Un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei pat. Un ïashah bad uwei bad un ibeiñ ïa uwei pat. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Ki Pharisi ki la ïohsngew ïa kane baroh bad ki la rkhie beiñ ïa U Jisu, namar ba ki kwah tyngka. U Jisu u la ong ha ki, ma phi, phi pynsan ïa lade ha khmat ki briew, hynrei U Blei u ithuh ïa ki dohnud jong phi. Kata kaba ki briew ki ñiewkor kam shon dor ei ei ha khmat U Blei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Sngewtynnat ban puson shaphang kane ka ktien kaba U Jisu u la ong. Kata kaba ki briew ki ñiewkor kam shong dor ei ei ha khmat U Blei. Kata ka mut don ar jait ki jingñiewkor. Ngi ñiewkor bun kiei kiei baroh ha ka jingim jong ngi, ha ka jinglong briew jong ngi, ngi ñiewkor. Bad ha ka jinglong U Blei, U Blei u ñiewkor aïu na ngi? Kaba kongsan hangne ka long, ym dei ïa kaba ki briew ki ñiewkor ha ngi. Hynrei ngi dei ban peit ïa kaba U Blei u ñiewkor na ngi. Kam myntoi lada ki briew ki ñiewkor ïa ngi bad ngi ïoh burom ha khmat jong ki. Lehse ïa kata ka jingñiewkor jong ki briew kam poida ei ei ha khmat U Blei. Mynta ngi hap ban peit kaei kaba ngi ñiewkor ha ka jingim jong ngi. Hooid, don bun kiba riewblei kiba ñiewkor haduh katta katta ïa U Blei. Bad ki thrang shisha ban im ha ka jingkhuid. Don bun ki briew hapdeng jong ngi ruh, lehse ma nga bad ma phi baroh, ngi long kiba ñiewkor haduh katta katta ïa U Blei, ïa U Jisu bad ka jingïadei baduk. Bad namar kata ka jingïeit jong ngi, ngim pyrwa ei ei ïa kaba sawdong jong ngi. Kaba shibun lada ngi don kata ka jinglong. Hynrei U Jisu u la kren ei ei kaba kongsan. U la kren shaphang ka jingshaniah kaba ngi dei ban don, jingshaniah ha U Blei. U la kren ruh shaphang ka jingshakri ïa U Blei. Namar u ong, ngim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah ha kajuh ka por. Te u ñiewkor ïa ka jingshakri jong ngi, jingshakri kaba mut jingmane ïa u, jingmane ba shisha. Haba ngi ong ngi shakri ïa U Blei, kaei kaba ngi dang leh, ngi mane ïa U Blei. Bad haba ngi ong ngi dei ban shaniah ha U Blei, kaei ka jingmut? Ngi lah ban ong katkum ka jingsngewthuh jong ngi ïa ka jingmane U Blei. Haba ngi shaniah ha U Blei, ngi mane ïa u. Haba ngi shakri ïa u, ngi mane ïa u. Kum ki shakri, kum ki shakri jong ka pyrthei. Haba ki shakri ïa u kynrad, un kren bun kiei kiei babha shaphang u kynrad. Lada u ïeit shisha ïa u, haba u leit sha ki paralok, haba u don bad ki ïing ki sem, un kren shaphang jong u kynrad jong u, ong, uta u kynrad jong nga u la leh bha shibun ïa nga. Haba nga pang nga shitom, u la ïarap ïa nga, u la ai sbun ïa nga, um ju pynshitom ïa nga, um ju pynjynjar ïa nga. Bad u don bun ki khana ban kren shaphang jong u kynrad. Lada u kynrad jong u um leh bha, lada um don jingïeit, un kren kumno? Un kren markompong. Un kren ïa kiei kiei baroh ba sniew shaphang u kynrad. Hangne U Jisu kaba u ong, u shakri u dei ban don barabor bad u kynrad, u kynrad hangne U Jisu. Ma ngi baroh ngi long ki shakri. Kane ka jingshakri ka long ngi kren bha shaphang u kynrad. Ngi kren ïaroh ïa u kynrad. Kaei ka jingmane? Jingmane kaba mut ngi kren ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa U Trai, ngi duwai ha khmat jong u, ngi sngewnguh ïa u, ngi mane ïa u, kane kynthup ïa ka jingmane jong ngi. Te na kata ka daw U Jisu u ong ki Pharisi kim shym la don ka jingshakri ba thikna ïa U Blei. Haba U Jisu u kren shaphang kata ka jingmane bad ka jingshakri, ki la leh kumno? Ki la rkhi beiñ. Ki la rkhi beiñ, balei ki la rkhi beiñ? Namar kim shym la don ka jingïeit bad ka jingshakri ba janai bad ba thikna ha U Blei ha ka jingim. Pynban ki la leh aïu? Ki la ïeit ïa ka spah. Ki la ïeit ïa ka burom. Ngi tip kawei pat ka jaka U Jisu u la kren dom ïa ki Pharisi bad u ong, phi Wad burom ha ka ïew ka hat. Phi pynjrong ïa ka phylaktery jong phi ba ki briew kin ïohi ïa kaba phi leh. U Jisu u kren dom ïa ki Pharisi. Mynta kine ki Pharisi ki rkhie beiñ ïa u Jisu haba u ong shaphang ka jingshakri, u kren shaphang ka jingmane, u kren shaphang ka jingshaniah, bad u kren shaphang ka jingsngewthikna jong ngi ban shakri ïa U Trai, kim sngewtynnat. Bad ngi lah ban pynïadei ïa kane ka jinghikai bad ka jinghikai jong u Paulus bakhuid kaba ngi la puson. U Paulus bakhuid u la long barispah. U dei u khun jong u barispah tam. U la pahuh paha ïa ka spah. Hynrei u la ïehnoh ïa kita baroh. U la ïehnoh ïa kata ka jingshakri ïa ka spah. Nangta u la sdang ban shakri ïa u Jisu bashisha. U la long Pharisi. Ma u ruh u la long thik kum kine ki Pharisi. Bad u pyrkhat u dang shakri ïa U Blei. Tad haduh ba u la ïakynduh ïa u Jisu ha ka jingim jong u, u la kylla. Mynta u la sdang ban im ha ka jingkyrduh da kaba shaniah ïa kaba kiwei ki la ban ai. Na kata ka daw u dang ïaroh ïa ki nong Philippi. Ki nong Philippi ki la phah ïa ka pisa ka tyngka ha u katba u don ha ki jaka ïalap. Bad u dang thoh ïa ka shithi ba jrong ha ki. Bad u dang sngewnguh ïa ki. Hooid, ka don ka jingkyrduh ha ka jingim, ka la don ka jingpahuh ha ka jingim, hynrei nga shaniah ha uta uba lah ban shan bor ïa nga. Mynta haba ki nong Philippi ki la phah ïa ka pisa ka tyngka ban ïarap ïa u, u dang ong, ba dei namar ba U Blei uba long u barispah, uba long ka spah bha, ngi lah ban ïohmad ïa kane. Te u dang ïaroh ïa ki nong Pharisi namar ka jingïasbun jong ki, ka jingisynei jong ki, bad u dang kyrkhu ïa ki ba U Trai un nang pyndap biang ïa kaba duna ha ka jingim jong ki nong Philippi. Te kaei kaba ngi dei ban don hangne baroh artylli ki jingpule mynta ka sngi, ngi nang ïohsngew shaphang ka jingkordor ban shaniah tylli tyllan ïa U Blei bad ñiewkor ïa U Blei. Lada ngim ñiewkor ïa U Blei, ngin ñiewkor ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei, bad U Jisu u ong kam poi da ei ei. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai ba U Trai un ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban bret lut ïa ki jingsniew kaba sawdong jong ngi. Lehse ngi ruh ha ka jingtlot briew jong ngi, ngi don kata ka jingkwah ban shakri ïa ka pisa, ïa ka spah, ïa ka por baroh kaba sawdong jong ngi ban ïa U Blei. Hynrei U Jisu u khot ïa ngi, to long kiba mane shisha ïa U Blei. Lada ngi pynbeit ïa ka jingmane jong ngi bad U Blei, ngin sa ïoh pahuh pahai na ka spah bha jong U Blei. Ka spah bha jong U Blei. To ngin shaniah ïa kata ka spah bha jong U Blei da kaba shakri tylli tyllan ïa U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Wat nym shah ïa ngi ban ñiewkor ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei ngin ñiewkor ïa me, namar tang kito ki shakri ba janai kiba khuid men ñiewkor ban long ki khun jong ka bneng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. Pdiang Trai Kynrad kine ki jingtyrwa jong ngi, ki sor jong ka jingtrei ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me u Jisu Khrist. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka Ïukharist kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kambah jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei bad me la phriang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng, haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me. Me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki pateng, pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Blei sha throne, Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Blei sha throne, Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, ha kaba U Trai un leh ïa ka kam phylla halor kane ka duwan ka tupat ban pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam jong u. To ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi, ngin nang aiti ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom jong ngi, ïa ka longïing longsem jong ngi, ïa baroh ka jingthmu babha jong ngi sha U Trai. Ai ngin nang ïohmad ïa ka bor jong ka kam phylla halor ka jingim jong ngi, halor ka mynsiem jong ngi, halor ka met ka phad jong ngi. Ngin nang duwai ruh na ka bynta ka retreat center ba ngin dup lah ban shakri hok ïa U Trai bad u paid jong U Blei. Ba ngin nang duwai na ka bynta baroh kiba don bynta ban pynroi ïa kane ka retreat center, ïa baroh kiba trei shitom, ïa baroh kiba ïarap sbun mynsiem ïa kane ka center. Ai baroh ma ki kin nang ïoh jingim slem mynta. Ai ka jingïeit U Jisu nang wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa ka ban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa ka ban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bat duna u pud, ba ngi die da kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, jingthmu jong ngi. Ngin nang wanrah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun samla. Ngi duwai na ka bynta ki longkmie longkpa. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ki longkmie ba armet, ba ap ïa ka sngi ban khaw khun. Ngi duwai na ka bynta baroh ki ïing ka sem ba don hapdeng ki jingeh, ba U Trai un nang kyrkhu. Kumjuh ruh na ka bynta ka ministry jong ka Holy Redeemer Renewal Centre, bad baroh ki dkhot, baroh kiba ïarap bad kyrshan ïa ngi. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ha ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsih ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit ïa ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, ngi shakri ïa me. Pynshlei shuh shuh ïa ngi ko Jisu, lyngba ka jingïeit sbun jong me, ba ngin dup long ki khun kiba shakri hok ïa me. Lyngba kane ka kñia ka kriang bakhuid, lyngba ka communion bakhuid, me la pynïasoh kawei ïa ngi ba ngin long ki khun kiba janai kiba khuid jong me. Ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi ba ngin long kiba shon bor bad me barabor ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup shaniah tylli tylli ïa me, ba ngin ïakor ïa me ha ka jingim jong ngi, ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi aiti ha me ïa ki khun kiba pang kiba shitom, ïa ki longïing longsem ba pan ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, ïa baroh ki khun kiba buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me ha kane ka Eucharist bakhuid. Peit isynei ïa ki baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Holy Redeemer New Center Mawklam, ïa baroh kiba ïarap ïa kane ka center lyngba ka sap ka pong jong ngi, ki father, ki sister, ïa ki co-worker, ïa ki nongïasaid, ki nongtem, ki nongrwai, ïa baroh ki volunteer, ïa baroh kiba ïarap bun mynsiem. Kumba ki nong Philippi la ïarap ïa u Paulus bakhuid, don bun ki paralok kiba ïarap ïa ngi. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki ïing ki sem na ka bynta ka jingsbun mynsiem jong ki. Ai ba kin ym kyrduh, ai ba kin ïoh pahuh pahai ïa ka jingkyrkhu, ïa ka spah ka phew na ka bynta ka jingsbun mynsiem jong ki. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba ka jingkyrkhu ka jong me, ka jingïeit ka jong me, pynpynïar ïa ka hima jong me lyngba kane ka ministry jong ka Holy Redeemer New Center. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka online ministry baroh. Me nang pynshlei shuh shuh, haleluya. Ko Jisu ba ïeit, ai bor, ai bor, ai bor, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Ngi aiti kyrpang ha me ïa kiba pang, kiba shitom, kiba duwai ha khmat jong me. Ïa baroh kiba pan ïa ka jingkyrkhu, me nang theh seh halor jong ki ïa ka jingkyrkhu, ka jingaiei mynta. Na kane ka Eucharist bakhuid, haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 pynkhuid ïa ki ïing ki sem jong ngi, pynkhuid ïa ngi na ka jingtei jingkhum baroh, pyllait lut ïa ngi, haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Kyrkhu ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu, pyllait lut ïa ngi Jisu. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh sa shisien lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ngi duwai na ka bynta baroh ki mynsiem ba la khlad. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ha ka sngi Saitjaiñ ban wan ka dei ka sngi Bible Convention. Ha kita ki sngi ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki khynnah ba dang pynkhreh na ka bynta ki exam. Bad ha kata ka sngi nga la wanrah khyndiat um na Lourdes, bad ngin sa ai kyrkhu pynpahuh ïa kata ka um. Bad kito kiba kwah ban rah um ba la wanrah na Lourdes, phi lah ban wanrah ïa ki bilor. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh lyngba ka um khuid kaba long shisha ka um polio ba pynkhuid ïa kiba pang kiba shitom. Nambar 281. Ave Maria, gratia plena, angel bariewkhuid, ki duwai ïaroh ïapha. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Te sortibus tatam, kmie u Nongpynim jong ngi. Te baspun ba don nam, ngi duwai ïaroh ïapha. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long, kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Kyrkhu Khuid Tam Jisu, kyrkhu ba tlem jong ko Maria, ko Maria kmie jingsngewlem, ko Joseph bakhuid, ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom.